to paralok la wan. U ïa khwai ba ïa suiñ. Khwai ruh wi ha. Mission. Namar ba ha ka jingbym dait ka dohkha. Ka la slem por palat, dei na kata ka daw. Ha kine ki rawon ki ïakhun kai noh hangne ban. Namar ba kan ban kham jahthait. Khwai ba ïa suiñ. Namar ba katne por te ka por kam dait shuh re ka dohkha. Te dei na kata ka daw ine ki rawon ki pyneh peit u bui nangne. Ne beit triang apaw. Sha duh shatei. Sakut beit te pdeng. Haken. Tai ba shong jan tu pia ba don helmet. Ta te ba dik tai briew shong te dengang. Oh, leh mi pynjam hi re. Te ka jingkhwai mynta ka sngi ka long hapdeng ka jingbym ïa ïoh dohkha. Te na kata ka daw kine ki rawon ruh ki la ïa pyneh satar. Ba nangtei ruh trai mat mane la lait kawei ka dohkha heh trai. Te na kata ka daw mat, sngewbang shuh. Te la pyneh la pyneh jubor. Hei, ka jingbuon te ki paralok la wan hana. Khamtam kum ma nga lei bad Bah Duh. Ki mynduk ïa wan donation beit. Ïa wan ïa sia. Ïa wan ïa heh. Ïa wan ïa kham rben ei ka pla. Ngi ki mynduk ki bym ïoh te la lali. Ba ïoh te la myntoi hi. San lak san spah hynrei bym ïoh te. Ka shia, mano ban jied i shia? Te, ka jingïapyneh ka long kaba la i shyrkhei. Te. Ai, pynjam noh. Ai, pynjam noh, la jan bait biang ka dohkha. Ka jingkhwai na. Si aho. Katne kata ka jingbuon ta u briew hana. Kawei dohkha ruh mi i pat de hane. Te ha kaba kut. Hap. Hap pynjam. Oi, la kynduh hapoh. Oi, shim, shim, shim. Hano tu phong. Oh, ini ki. Ki pyneh beit triang. Tang ta te khublei phi baroh paralok iwei pa iwei ba ju support ïa nga na ka por support. Tang ta ngi sngewbha khublei phi ha kane ka step jong kane ka janmiet shisha jong ka bam ta sngi te khublei shibun. Te khublei phi baroh iwei pa iwei hapdeng ka jing kwah pisa ka jong ngi lehse mo. Shu palat da kumta ngi la pyrshang bun ki lad ki lynti. Hapdeng ka jingduk ka jingkyrduh, hapdeng ka jingkutlad te ngi la pyrshang. Te hynrei haba wan ban khwai mynta ka sngi wan ïoh ban daw brut, brut nar. Te dei tang na uwei ruh wan hi ba la ïoh. Te khublei shibun, khublei shihajar.